khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kum shi bynta jong ka jingleh burom ïa ki riewshlur ïaleh laitluid jong ka ri ha ka jingrakhe jong ka ri India ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav, ka North East Zone Cultural Centre Dimapur, kaba long ka shnat treikam jong ka tnat pynneh riti ka sorkar India, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka tnat pynneh riti jong ka sorkar jylla, hadien ki artylli ki program leh burom ïa u Syiem Tirot Sing ha Nongkhlaw ha ka 29 bad 30 tarik u Nailar 2022, ka la pynlong sa ïa ka program kaba la ai kyrteng ka Phan Nonglait, Tribute to Unsung Heroes, ka program lyngba ki sur ïeit ri, ki jingshad tynrai bad ka drama, ha ka janmiet 31 tarik u Nailar 2022. La pynlong ïa kane ka program ha ka shnong Nongrmai, Eastern West Khasi Hills District, ka shnong kaba la kha la pun bad la pynheh pynsan ïa ka riewshlur ïaleh laitluid ka ri Khasi, ka Phan Nonglait. U Deputy Commissioner jong ka Eastern West Khasi Hills District, u Bah W Nongsiej, u la long kum u kongsan ha kane ka sngi, bad u la ïathuh ruh ba ki bor synshar district kum ka dak ban pynsah nam ïa ka Phan Nonglait, ki la shim ïa ka sienjam ban pynbna shuti ïa ka sngi ïap jong kane ka riewshlur ha ka 6 tarik u Nohprah man la u snem. Ïa kane ka jingthmu la kyrshan pura da ki paidbah nongshong shnong jong ka Eastern West Khasi Hills District baroh kawei. Ha kane ka sngi la sakhi lang da u Syiem jong ka Hima Nongkhlaw, u Paiem P M Syiemlieh, ki dkhot jong ka kur Lyngdoh Nonglait, ka Assistant Director jong ka tnat pynneh riti ka jylla ka Kong D Kharjana, u riewsaid aiñ ka Supreme Court bad uba long ruh u nongthoh ïa ka kot ba la ai kyrteng ka Phan Nonglait, a Lady Freedom Fighter of India, u Bah Daniel Stone Lyngdoh Nonglait, u Sordar jong ka shnong Nongrmai u Bah S Nongrang, ki khynnah skul, ki paidbah ka thaiñ, lem bad kiba la shah khot sngewbha. Ngi sngewsarong kum ka district, ngi sngewsarong ruh kum ka Hima Nongkhlaw. Bad ngi don bok shisha ba ngi ïoh arngut ki riewshlur kiba la paw bad la ithuh da ka sorkar. Hooid, ka Phan Nonglait kam pat rung ha ka thup jong ki nongïaleh laitluid. Hynrei ka dang don ha ka lynti. U Home Minister Amit Shah, ha ka jingïadon lang, kiwei de ki Union Minister bad kiwei kiwei de ki kynrem ki lyndan, ha ka function Amrit Sangam ba la pynlong da ka Ministry of Culture, Government of India, dang shen ha New Delhi, u la pynbna ïa ka Phan Nonglait bad katto katne ngut de kiwei kum ki unsung heroes. Shuh shuh ban pynpaw pyrthei shaphang jong ka ïa ka dur poster kaba heh bha jong ka Phan Nonglait bad jong kiwei de ki riewshlur, kawei na Manipur, kawei na Orissa, la dang bakla. La wah ha ka kynroh kynjang bha jong ka Red Fort ha New Delhi ha ka 15 tarik u Nailar 2022. Te ban ai shuh shuh ki jingtip shaphang jong ka Phan Nonglait na ka liang jong ka District Administration, Eastern West Khasi Hills District ruh, ka la shim khia halor kane ka phang. Ha ka 19 tarik u July 2022, ngi la long ka meeting hapdeng ki khun ksiew khun khnai jong ka Phan Nonglait bad ka Dorbar Kur, Seng Kur Lyngdoh Nonglait bad katto katne ki riewshemphang jong ka district. Bad ngi la ïamir jingmut la ka long ne em ban declare ïa ka 6 tarik December kaba dei ka tarik khlad ka Phan Nonglait kum ka local district holiday. Halor kane ka phang, Ngi la shu dei ban ai shuwa da ka jingtyrwa ban pynbna paidbah. Kumta da ka shithi tarik 28 tarik u July 2022, ngi la pynbna sha baroh khoit ki nongshong shnong jong ka district ban ai jingmut la ka long ne em ban pynbna ïa ka 6 tarik u December kum man la u snem kum ka district local holiday, bad lehse hadien kum ka state holiday hapoh ka Negotiable Instrument Act, kum ka jingñiewburom ïa ka Phanlonglait. Ngi la ïoh bun ki jingkyrshan khamtam lyngba ka social media bad ruh da ki jingthoh na ki riewshimet bad na ki kynhun bapher bapher. Ka jingkyrmen ka don ba ka jingthmu ka lah ban urlong. Shuh shuh ha ki program ba rakhe ïa ka jingdap 75 snem jong ka jingïoh laitluid ka ri India ba la pynlong da ka NEEPCO bad ka MeECL ha Mairang Club Hall, 26 tarik July, bad ha Kynshi Bangla ha ka 28 tarik July, ngi la ïa pynlong ban ai jingtip shaphang ka Phanlonglait bad ki kam shlur jong ka lyngba ki kot ba ngi la ïoh ban pule, khamtam da ka kot jong i Bah Daniel Stone Lyngdoh Nonglait. Ka dei ha ka 2 tarik April 1829 ba shi kynhun ki shipai British 32 ngut ki la mih na Mairang ban hiar sha Nongkhlaw. Ynda ki la poi harud kane ka wah hajan shnong Nongrymmai, ki la ïa rai ban ïa shong jahthait shuwa shipor. Hamar kata ka por la wan mih ka Phanlonglait kaba la kit da ka khoh. Hapoh ka khoh pat ka la thep pyndap da ki ktang siej ba la pyndap lypa da ka kiad rod kaba bha bha, kaba bha ka mut kaba khor. Te ka la leh mynleh ban kheit tit bad jur khlaw. Ka la ïaid bad tur shajan kita ki shipai kiba dang ïa shong jahthait hangta. Ka la sei shuwa tang shi ktang kata ka kiad rod. Bad ka la leh mynleh ban dih bad tyrwa de ïa ki la ki treh ne em ban dih. Haba ki la mad, ki la pan shuh shuh bad ki la pynlut ïa kata ka kiad baroh shi khoh. Bad haba ki la ïa dih, ki la ïa buaid. Te katba ki dang ïa thiah lyngktar kumta ha ka jingbuaid, kumba la plan la plot, ka Phanlonglait ka la parsor sha jaka ba la buh ïa ki suloi bad ki tiar siat. Ka la shim lut ïa ki baroh bad bret shapoh ka thwei ba noh kato ka kshaid. Bad khlem da pynlut pynsep ei kai ïa ka por, kloi lan ka la phet ban leit khot ïa ki shipai u Tirot Sing kiba la rieh lypa hapoh khlaw Sanyum bad ki la wan pom pynïap lut ïa baroh khoit kita ki shipai kata 32 ngut. Haba la ïoh jingtip shaphang kane ka jingjia, ki British kiba don station ha Mairang bad kumjuh ruh sha Nongkhlaw ki la wan sha Nongrymmai bad ki la kem noh ïa ka Phanlonglait bad set shuwa ïa ka ha kawei ka ïing ha Mairang ban kylli bad tohkit, investigation. Hadien ba ka la phla ïa ka jingdon kti jong ka ha ka jingpynïap ïa ki 32 ngut ki shipai British, la kit noh ïa ka bak bad set byndi ha Nongkhlaw. Namar ha Nongkhlaw ki la tei kawei ka ïing byndi. Te la pyllait pat ïa ka da ka jinghiar thma ki shipai u Tirot Sing hi ïa ka Nongkhlaw Garrison, ïa kaba la tip kum ka Nongkhlaw Massacre, kaba la jia ha ka 4 tarik u April 1829. Te ha kane ka Nongkhlaw Massacre la ïoh pynïap ruh ïa u Lieutenant Bedingfield bad Lieutenant Burton, bad la ïoh pyllait ruh ïa ka Phanonglait. Ka daw ba kongsan tam jong ka Anglo-Khasi War jong u snem 1829 haduh 1833 ka dei namar ki shipai British ki la thombor, ki la bat bor ïa ki kynthei ha ka por ba dang ïaid ka jingshna ïa kane ka surok ba pynïasoh ïa ka Sylhet bad ka Guwahati lyngba ka Hima Nongkhlaw. Ka Phanonglait ka dei kawei na kita ba la ngat ha kum kata ka apot. Ka la kthang mynsiem bad ka la pun da ka jingsngew pyrshah ba jur bha ïa ki shipai British ryngkat ka jingkwah tang ban ïoh pynhiar kput. Ka la leit ïathuh bad report sha u Tirot Sing bad ki shipai jong u ïa man kawei pa kawei ka jingjia shah bat bor. Kane ka jingshah leh jot ki kynthei khamtam ki khun khadduh kum ka Phanonglait. Ka la ktah mat ïong im im peit peit da shisha ïa ka riti ka dustur u Khasi Kara uba burom bad kheiñkor ïa ki riew kynthei khamtam ka khadduh. Te ha ka jingïalap thuh khana shaphang kine ki jait jingjia ka la ïoh ka jingkyrshan ym tang na kito kiba la ngat ha ka apot jot bad kiba la ha ïing jong ki, hynrei ruh ka la ïoh ka jingkyrshan na u Syiem bad ki shipai u Tirot Sing bad na kiwei pat ki Syiem jong ka Ri Khasi. Kumta ki la shong pyrkhat ïa plan da ka dorbar hima ban kput kylla ïa ki shipai British. Ka Phanonglait ka la long kaba shlur bad ka la leh la ka jong ka bynta. Ka la ïeng pyrshah ban ïaleh ïa ka hok ki kynthei. Ka la ïaleh na ka bynta ki kynthei. Ka la long ka nongïalam ba shlur. Ka la ïada ïa ka riti ka dustur. Ka la jop bad ka la paw da shisha ha ka histori jong ka jingïaleh pyrshah ïa ki bymman. La i dei ba ka sorkar kan ithuh noh ïa ka kum kawei na ki kynthei ba shlur kaba la ïaleh laitluid ym tang na ka jingsynshar ki nongwei, hynrei ruh na ka jingshah leh donbor, shah thombor ki riew kynthei. Ka sorkar ka dei ban peit ba ka kyrteng jong ka kan ïoh rung ha ka thup kyrteng ki nongïaleh laitluid ka ri India, freedom fighters. Ngin ïathuh khana mynta shaphang ka jingshisha uba la jia ha por mynshuwa. Na por ka nongrymmai shong ba paw ba don ka daw, ba mih ka khun Khasi ban ïada ïa u paid ka ri. Kynthei ka juk mynta, kynthei ka juk mynta, ki mareh ryngkoh ruma. Jingma ïa ka lawei ba la bun ba kit khun ei. Ban pynsah nam ka ri la jong, la riti dustur tu ri kyndong.